U Myntri ka tnat Ports, Shipping and Waterways bad Ayush ka Sorkar Pdeng, u Sarbananda Sonowal, u la plie ïa hynriew tylli ki ïing building bathymmai kum shi bynta jong ka projek kaba ar jong ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy, NEIAH, khnang ban pynheh ïa ka. Ka bai lut bai sep ha kaba shna ïa kine ki ïing building bathymmai la mang palat kumba 60 klur tyngka. Haba kren ha kane ka sngi, u Myntri ka tnat Ports, Shipping and Waterways bad Ayush ka Sorkar Pdeng, u Sarbananda Sonowal, u la ong ka jingpynheh ïa kane ka jaka pule kan ïarap shibun ha kaban pynïar ïa ka rukom ai jingsumar da ki dawai kynbat ha ka thaiñ. Ka NEIAH ka la sakhi ïa ka jingkiew ha ki nongwan shah sumar ha kiba bun ki briew ki la ïoh ban mad ïa ka jingkoit ha kane ka hospital. And which has been all being taken out of the Mother Earth, because Mother Earth is kind enough to bless us by rendering lot of component, and out of this component, environment, ecology, all the component of nature, we have been inheriting the knowledge and power and ability and wisdom. And as a result, nowadays, this traditional system of medicine has proved that it is relevant for better healthcare. Ka Myntri